Ha pyrthei don palat 190 tylli ki ri kiba pher kawei na kawei pat. Hynrei ki don katto katne ki ri kiba rit bha haduh katta katta ba phi lah ban ïaid ïa baroh kawei ka ri tang ha ka katto katne sngi. Bad kata ka ri ka la kut. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki san tylli ki ri kiba rit tam ha pyrthei, hynrei kiba long ruh kiba phylla. Ha ka kyrdan kaba san ka dei ka San Marino. Kane ka ri ka don hapoh Italy hi. Ka jingheh jong kane ka ri ka long kumba 61 kilometer bad ka don tang kumba 33,000 haduh 34,000 ngut ki briew kiba shong ba sah ha kane ka ri. Phi lah ban mut ba ka long ka ri kaba rit, hynrei kane ka long ka ri kaba dei la ka jong. Ha ka kyrdan kaba saw ka dei ka Tuvalu. Kane ka ri ka dei ka jaka kaba don hapdeng jong ka um, kaba don ha duriaw Pacific. Ka jingheh jong kane ka ri ka long kumba 26 kilometer bad ka don tang kumba 10,500 haduh 11,500 ngut ki briew kiba shong ba sah ha kane ka ri. Ka jingshisha kaba phylla ka long ba katto katne ki bynta jong kane ka ri ki lah ban ngam noh hapoh um ha ki snem ki ban wan. Ha ka kyrdan kaba lai ka dei ka Nauru. Kane ka ri ka dei kawei na ki ri kiba rit tam ha Asia Pacific. Ka jingheh jong kane ka ri ka long kumba 21 kilometer bad ka don tang kumba 10,000 haduh 11,000 ngut ki briew kiba shong ba sah ha kane ka ri. Kane ka ri ka long kaba riewspah ha ki por mynshuwa namar jong ka phosphate, hynrei mynta ka la duna bha. Ha ka kyrdan kaba ar ka dei ka Monaco. Kane ka ri ka long kawei na ki ri kiba riewspah tam ha pyrthei, wat la ka long ka ri kaba rit bha. Ka jingheh jong kane ka ri ka long tang kumba 2 kilometer bad ka don tang kumba 38,000 haduh 39,000 ngut ki briew. Ka pawnam bha na bynta ki supercar bad ki casino. Ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka Vatican City. Kane ka dei ka ri kaba rit tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ka jingheh jong kane ka ri ka long tang kumba 0.5 kilometer bad phi lah ban sngewthuh ba kam don hi re wat tang 1 kilometer bad ka don tang kumba 800 haduh 900 ngut ki briew. Hynrei kane ka ri ka long ka pdeng jong ka ïingmane Katholik ha pyrthei. Kaba phylla ka long ba wat la kine ki ri ki long kiba rit bha, hynrei ki don ka jinglong kaba kyrpang. Katto katne ki long kiba riewspah bha, katto katne ki long kiba don bynta ha ka history jong ka pyrthei, bad katto katne ruh ki long kiba kham paw ban ïa ki ri kiba heh. Phi sngew kumno? Hato phi la tip lypa ïa kine ki ri baroh? Lane don kiba phi dang shu tip thymmai mynta? Kaei ka ri kaba phi sngew phylla tam? Phi lah ban thoh ha comment. Lada phi sngewtynnat, sngewbha ban like, share bad subscribe. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video bad ngin sa ïakynduh ha ka video kaba bud.